Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kakun henyo drap National Awakening Movement kala kentu ye uba penyat sing CM ke KHADC hak bede bat ka khana para bakala dei ban penkala kerteng no syaka kerteng khasi khnang ban tip ye uput usam bapura jong kajala kaseng kala ajing mut namar kani ka kerteng kala dei lupa ka kerteng barjala bat kanlong ka bae ban kam trai kumta kaseng kala ajing mut baka dei ban ai kerteng no syaka khasi kaseng ka panjing mut ru nakipat ba ki ba khamtip bahai ka tenrai na du kulong kuma kila ban ajing mut syaka district council kum kanu ka kerteng ka basyong nongrim Kolong ba ngila syuai jimut ba ngidei ban penkala kerteng no ya kani ka khana para sa kerteng ka kentin kasi pirma teng ngiya kran upur usan wa ka kerteng kala di lupa da kerteng barjela te ka ba bang ngin kam try ya ketika jaka na kata no kalian ngajungi yang ba aino da kentin kasi ya kani khana para khang ba kan scam kata ka jinglong nong kenti ka jongi ya la ka jong ya lo jong pur sam banda hak ba de ba kani ka benta ka baat pada ila ada bang bagi sa ai ka jingko sa CM bat ila kerpat ba le sila dan kanu suggestion ka kerteng ka kumno ngin ai na ngin saya perkat nak kalian ka jongi rung bat ngi ajimut ki pai baru la dan pai ba ki kam tip ya ka tenra ki ba nadu kulong koman ba sumtho ai ne jaka kamtam kiri temen kiri orang ba kila ban approach ka council ban ajimut ru da kanu ka nanti ba kani ka kerteng ka balong ka basang nongrim kani ka kerteng ka bayaham bangin penkalai ni ka kana para ita ka di ka ji keduk ka jongi mata ka sti ba di CM